Kum shi bynta ban ïasnoh kti lang da ka mynsiem ka jingsngewkhia bad sngewlem ïa ka longïing jong i Kong Hilcentenary Marwein ba la khlad noh ha ka 16 tarik mynta u bnai na ka daw ka jingshah tyllep khyndew ha ka shnong Jashar, South West Khasi Hills District. Mynta ka sngi ki nongbud bad ki nongkyrshan jong u MLA ka Mawkyrwat Constituency u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar ki la leit ban noh synñiang da ka song pisa sha kane ka longïing. Ïa kane ka kynhun la lam khmat da u Bah YG Lyngdoh ha kaba ki la ai ruh ïa ka kyntien kyrkhu kyrdoh ban ai mynsiem ïa u kpa ka ïing u Bah Arjun Myrthong bad ïa ki arngut ki khun kane ka longïing kiba la duh noh ïa la ka jong ka kmie. Ha kane ka sngi la aiti ïa ka song pisa da u Bah Synshar Lang Lyngkhoi ha ryngkat ka jingdon lang ki riew rangbah kiba ïasnoh kti ha kane ka kam leh isynei bad ruh ki riew rangbah jong ka shnong Jashar. Sngew shibun, shibun eh na ka bynta kine kiba ha ïing kiba ha sem kiba don ha ki jaka kiba la leit pynkhuid ïa ki jaiñ ki nep ki jong ki. Hynrei na kane ka por na ka liang jong i ki la long kiba la kloi ban ïatreilang bad ban don ryngkat bad ngi. Ngi ai khublei ïa kine ki riew rangbah kiba la ïa wan ryngkat bad ngi, naduh ki jong Bah Bording, ki jong Bah Arius, ki jong Bah Well, ki jong Bah Duh Kanatik, iba dei para haduh jong i Bah Renik MLA. Nangta jong i Bah Synshar, iba dei para ha kajuh ka kyrteng bad nga, jong Bah Stor, nangta na Jakrem. Ka jingpynlait por bad ka jingdon jong phi ka ai mynsiem shikatdei eh ïa kane ka jingkynduh lang jong ngi. Ki riew rangbah kiba ïadon kti lang ban ïasnoh kti lang ha kane, ban ïa noh synñiang lem na bynta kane ka jingjia, ki bym shym la lah ban don lang bad ngi ha kane ka sngi. Kane na ka liang jong ngi ngi ai, ngi phah ïa kane ka khubor kum ka jingai khublei na ka bynta jong phi baroh kiba la ïadon bynta ban noh synñiang lem, ban leh isynei lem na ka bynta kane ka longïing kaba la ïakynduh ïa kum kane ka jingjia. Te na ka liang jong ngi, ngi la pyrshang ban kner ïa ki kti ki jong ngi, ym tang ïa kum kine ki jingjia ha kine ki por, hynrei ha kiwei kiwei ki por ruh, haba ngi don kano kano ka jingjia hapoh jong kane ka constituency Mawkyrwat jong ngi, lane hapoh jong ka South West, lane hangno hangno ki jingjia kiba kham eh, na ka liang jong ki riew rangbah bad khamtam eh na ki nongkyrshan jong i Bah Renik, ki bun ki kti jong ki kim shym la pynthli, ki la ïoh ban kner ban ai sha kito ki longïing kiba donkam ïa ka jingïarap. Te na kata ka daw na ka liang jong nga, kum uwei na ki riew rangbah jong kane ka dong ka thaiñ, nga dang kyntu ïa ki riew rangbah kiba don ka mynsiem ban ïakner ïa ki kti ki jong ki, ban kner ïa ki lanot kiba ïakynduh ïa kum kine ki jingjia. Nga da phah ïa kane ka khubor ba sngewbha ai bynta lem, ïarap lem na ka bynta jong ki, khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa kito ki longïing kiba ïakynduh ïa kum kine ki jingjia. Ha kajuh ka por ka long kum ka jingpynkynmaw na ka bynta jong ka sorkar ruh, ha kaba kaei kaba na ka liang i minister, iba ka sorkar ka phah ïa i ban long kum u chairman jong kane ka regional committee, ban leit sha kine ki ïing lane sha kine ki jaka kiba ïakynduh ïa kum kine ki jingjia, ban buh ruh ïa ka song pisa, ban buh ïa ka jingïarap. Na ka liang jong nga, nga shu buh ka jingkyrpad ïa ka sorkar ba kan leh stet, kan pynkloi, khnang ba kine kiba ha ïing kiba ha sem kin long ka jingmyntoi na ka bynta kine ki khun ki kti. Te nga pan pdiang ïa i kaba U Blei u pynïaid na ka bynta jong ngi. Te kum ki briew kiba im masla jong kane ka khyndew, lehse ngi hap hi ïa ka ban ïaid ïa ki luti kiba baroh ngim lah ban tip ha kano ka luti ngin khlad noh lang ngi na pyrthei. Te hynrei kaei kaba ngi don ka long ba katba ngi dang don, katba ngi dang im, ngi dang sah, ngi dang don kata ka longbriew manbriew, te ngi don ruh ka mynsiem ïa ka ban ong ba ngin hap ban ïasnoh kti lang ha ka imlang sahlang lyngba jong kino kino ki kam, la ka dei ha ka sngewbha, la ka dei khamtam eh ha ka shitom ka shipa. Te ngim da dei eh kita ki briew ban ong ba ngi lah ban leh ei ei ïa kaba heh pat. Hynrei ngi don tang ka mynsiem ban ong ba ha ka shitom ka shipa ngin ïai long ryngkat bad phi kum ka ïing ka sem. Lehse kan ym kut tang ha kane ka jingïakynduh mynta ka sngi, bad ba ka jingangnud bad ka jingkwah jong ngi ka long ba lada phi sngew donkam, ka kynhun jong ngi ka long kaba la kloi na ka bynta ban ïasnoh kti lang, ban long ryngkat bad phi, ban ïasynran lang ha ki jingdonkam jong phi. Te na ka liang jong ngi kum ka kynhun hi, ngi wan hangne, wat lada ha jingshisha ngi khlem da kynjoh ktien ïa i Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar ba long ruh u local MLA jong ngi, te hynrei ngi wan kum ki paralok jong i ban ïasnoh kti lang bad ka ïing ka sem jong i Bah Arjun Myrthong ryngkat ki khun ki kti, ha kaba na ka liang jong ngi ngin ba bushar shibit, ngin sa ïasnoh kti lyngba ka donation kaba khyndiat eh tang kum ka dak jong ka jingïasnoh. Te na ka liang jong ngi paralok, kiba dei ki nongkyrshan, ki briew jong u Bah Ronit, kiba la wan sngewlem biang bad ki la wan ha kato ka sngi ba pyndep dep khuid ïa ka met jong i. Te mynta ka sngi ki la wan biang. Sa long kaei kaei ka jingai mynsiem namar kane ka longïing ka longsem. Baroh shu ban wat la ym don u Myntri Shnong. Namar hooid ka dei ka sngi lehse ym tip, namar lehse ïa beh la ka jong ka, ka dei ka ktah. Te wat la ym don, la trai ym lei lei. Nga kum u briew hapoh shnong nga pdiang sngewbha ïa kine ki nongkyrshan jong u MLA lane jong u Bah Ronit jong ka seng HPT. Wat la ngam ithuh lut, hooid katto katne nga ithuh, nga tip byrteng ithuh. Te katto katne ngam ithuh. Te ym lei lei nga pdiang sngewbha ïa phi baroh khoit. Bad kumjuh ruh kine ki kpa jong ne longkmie ba la khlad. Kumjuh ruh ka kmie bad kine ki khun arngut. Kumjuh ruh ki hynmen ki para kiba don lang kane ka por. Te tang kine ki ktien kiba khyndiat, hai.